Hello, saya simpat jing keblai pi. Hang keteng tra Jesu. Kubor hang ni por. Kadai chpang. Khrist lamler. I suteng. Khrist lamler. Leni ke Khrist lamler. Haga Bible. Kene ketin Khrist lamler kam don hai light naga shithi jong yonis. Light nagi shithi jong yonis. Kam don hai. But kene ka jimut Khrist lamler. Kam thâu tang yo way briu. Leni way ksoi. Khrist lamler ka thâu. Yiki briu. Ki Khrist lamler ka don shibon. Mdei tang way. Ki Khrist lamler ki day. Ki briu ki balen. Mia ki jing wan long do o Khrist. Ngan pan ipi ngan puli Stephen kong jong yonis. Ki Stephen kong jong yonis namar kam don hai lai nik Stephen jong yonis. Kalong ba nyngkong kat kor khat pra. Kumba pile yos ngo ku kon hep be it. Shapang utau Khrist, shapang kata kajingwan Khrist lamler. Wat mentaro kiladon shibon kita ki Khrist lamler. Daga ba pipitip ba kadai ke por ke bakado kaya bakado. Wong pitip pilios ngoba unwan Khrist lamler. Bat mentaro kidon shibon ki Khrist lamler. Khrist lamler day tangu way briu Khrist lamler ki katho ya shibon ki briu bat ki egine ki Khrist lamler ngala deb om kini ki Khrist lamler ki balen ya ki jiwa long do Khrist kot arpo ar way taw nong syukur hare way taw nong syukur nong syukur ulang utaw balen ba Jesu uday Khrist utaken ulong Khrist lamler balen ya ukpa bar yo kon utaw balen ya Jesu ba ulong Khrist utaken uday Khrist lamler na ba people tas ka jem ha ba so repede ba so tho naka nongrim jongor kom perkhat jong kijiu ki perkhat spang to Khrist ba unumwan na gado komod unum yap nambar ada wan gado komod ude briu ada ude briu komod ude ban yap te gijiu ki ngai ba taw Khrist unwan unum yap te utaw bangai ba bat Henry ke jinglap ke gospel ke jinglap jong yonis bagi apostol gede ini Jesu ude utaw Khrist Jesu Henry ke jiu kiti babaro utaw Jesu ude kon jong briu ubadon ya kedok bar kesnam bar umlap palong Khrist kejinglap jong yonis bagi apostol baro kelong bau tau Khrist bau neu Jesu na Nazareth une ublero pelong yu Khrist bar try bar une Jesu ulong tau Khrist ubangi kijiu ngi perkat ba yap Henry kadai uban yap shwa kajing tho jangi ka ong ba kadai uban yap shwa hading ta semipan u tau no syukur bar tau Khrist lamler unong syukur uday utau ba ubalen bau Jesu de Khrist kemudian ketin ubalen bau Jesu wan bau Khrist wan hagado ubalen ba kadai yo Khrist ban yap shwa ubalen ba u Jesu ubadai ubriu ude Khrist ubalen ubamngai ba kadai yo Khrist ban yap utau de Khrist lamler utau de Khrist lamler kini ketin Khrist lamler kawan ketin perang anti Christ ini anti Christ anti kemud kumne anti kemud kamud tama pyrshah anti ro kemud kawai hadin kene hadin kene katap ya kene te
kane kashim jaka jengni kane kashim jaka jengni kane kashim jaka jengni yegata ka jishim jaka we hedin go we kane jaka jaka kane shim jaka yegata la khot anti dare ga bai ha ga bai de ba kane kren es phang ka jing pyrshah ka jing pyrshah baga babul ko utau balen yo khpa bar yo khon kane ga khtin khon hang ne ngide basu thon mar kiju ki perkat utau khon ble namaro de khon ble to ble yap telero de khon ble mo khon ble de ban yap hanre ki kata ara ko perkat jong kiju spam khon ble hanre nabo krisuan utau krisu de khon ble baruan ha kado komor khon ble yap kiju kim ngeit bo khon ble yap kat bu yoni suwan baru ong khon ble yap baruan ha kado ubalen ba khon ble wan ha kado kajing ong jong yones ubalen yo khpa bar yo khon komot ubalen yo khpa bar ubalen yo khon ubawan ha kado ubadon ye kajing la pan yap ubalen ye kata utaw deu Khrist lamler haba ong Khrist lamler mo ni ngis ko Khrist lamler mo ni berkat itu gi bru ba Khrist lamler bon jai bon scare nata gi bru ki wan man kren pyrshah yo ki wan bar ki Khrist lamler gade ki bru ki ba ngeit how Khrist hi hello ki ngeit how Khrist tambah kerukom ngeit jengki spang tau Khrist kedai how Khrist bom yap show u Khrist bom wan kado kiju ki ngeit nama Khrist nga aji kai kene ki ngeit how Khrist tambah kim yo ajbin bale namar ba kim ngeit how Khrist ba yap baru ba mi pat ki ngeit tau Khrist bom yap show ki ngeit how Khrist bom wan kado kene ka ktin kene ka concept kene ka kom kene ka contain Khrist wan kado kedai ka jinglap jong ka testament ba thamai lada klet igene lada light negane bo Khrist wan kado ke testament ba thamai borok ka fail ka khlem no ba ndon nong rem u Khrist wan kado u Khrist u ya bar mi pat kane gade ke jinglam ha ke testament ke barim aga ba thamai lada pyrshah igane utaro Khrist lamler u Khrist lamler de u bangai ho Khrist hi hello ngadong bian u Khrist lamler de bru bangai ho Khrist hi tang baga jingat jong ho Khrist klong utau ho tau Khrist ubom yap u Khrist ubom wan kado tau Khrist lamler khot ke ba arpulai uno ba ubalen yo khon ngadong bian utau khon u khon ayu u khon bo wan kado ubade ubrio ubalen bo yo khon utau umdan yo khpa utau ba phla yo khon utake yo don yo khpa ket khot ke ba arosa to ai na margata ba utau ba to ai na margata kata kan yai sa pi pelios ngro ba menakong lada kata ka ba pelios ngro nado ba menakong ka yai sa pi pen yai ne how tau khon but how tau khpa kai kata ka ba pelios kai kata ka ba yos ngro ka ba menakong ka ba yos ngro menakong kare bau tau ktin uwan hakado ngat opi kabaki ka khubor kabaki yos ngau nado kaba manakong gare gani kata kaba lalong nado manakong kaba ngale yos ngau bat kaba ngale yo i bat kaba ngale yo kta nokong ngale yo i bat ngale yo khmi bat ngale yo tabal lagi khti uktin jong ka jing im batau jing im kata ka jing im lo mi pa bat ngale yo i ka bat ngale plus pang pi sepang kata ka jing im bom jukot ke e kata kaba kele yos ngau nado manakong kaba ki yos ngon manakong kade sepang utau ujing im bom jukot leni sepang da kutin jong ka jing im kata kade ke ege bagi yos ngon manakong bat kumno ba kata ka jing im ka mi pau hakado leda ka mi pau kado mlaban kata mlaban yo i mlaban suka hareka wan pau hakado na ta yo i so kata ka yos ngon manakong kata yos ngon manakong mo gane u Khrist wan hakado ka jing im bom jukot kedai ka balak ban taba kata kedai ka bagi yos ngau nado manakong but utau kutin jong ka jing im de utau yo tau kutin la ban taba la ban kata kedai ka kutin ka bagi yos ngau nado ka manakong but yon song lada kata ka ba yos ngau nado manakong ka yai sa api pi yai sa ho kpa ba pi yai sa ho khon hello
kat khot ka ba ogonong ba lai an pulit khot ka ba unang ba pasau direct ta khot ban kong ko pra ba i ko ki ba i wat ngeit phi ki men sim baro to de tunjo i ki men sim la kilong em no blay namar shibun ki no i thol pa lam ler ki wan mi ni haga perthei ong la banga ki no i thol pa lam ler no i thol pa lam ler tin phren ko ong ki false prophets ki egi da ki false prophet ki no thol pa lam ler ki de ki Khrist lam ler ki Khrist lam ler ki de ki no thol pa lam ler ki de ke jo baru u yonus ong wat ngeit ki men sim baro to de tunjo i ki la kilong em no blay ba ong kumru ke egi da ki men sim ko balong no blay ke ni da ke ni periodip kanu ko men sim ko balong no blay kan ka men sim ko ba pla bo Khrist bo Jesus Khrist wan ha ga do ka long no blay ke ga ka men sim ko wan no blay ka men sim ko wan no blay ka de do ka men sim ko ba pla bo Khrist wan ha ga do ka ta de ka ba men sim ko wan no blay ha ga no khot bala ga no men sim ko bom pla bo Khrist Jesus wan ha ga do kam long no blay ka ta ga men sim ko long Khrist lam ler ye ga ba pili yo sngo bo un sawan bat kala dol bat ula dol pa perthei ke ga men sim ko bom cái mình xem cái bộ one no play cái mình xem cái bộ one no play đây cái mình xem cái bom pla bộ Khrist one cái đó cái ta cái mình xem cái Khrist làm lẽ ni pat sini ni perkat Khrist làm lẽ rồi này ni perkat là cái jong ni asna doctrine ni asna mengi bat ni le kat bemon kat ni thao doctrine kat bemon bat ni lam no haga porjing apostol haga spasnam ke benungkong haga spasnam ke benungkong cái spasnam no kong cái spasnam ke bo Jesu don bat ke spasnam juga apostol ta ada ke spasnam juga ke benung kong kene de ke spasnam ke bakan no kene de ke spasnam ke ba arpawai ke bemo nado ke por jong Jesu do menta don kan do ligi spasnam don arpawai te ligi spasnam hello na ta dang hi oi ka ke spasnam ke ba arpawai ngidang shu dep kam ye gani ke spasnam ke ba arpawai hello but lanongin kene de spasnam ke ba arpawai ngawang be ni Jesu nado spasnam udon spasnam benukong kamut pat baga perthai ke sedang nado por yang Jesu em hasyaw Jesu don ke perthai ke nado por yang Jesu do menta ke perthai ke don arjar snem bale arjar snem namar shi podli spasnam mo che jar snem ar podli shi spasnam mo arjar snem so menta ke perthai ke don chi arjar snem namar menta la po arjar ve arjar ar so ngila sedaman jam segini arpawai ni sedang jam sini spa arpawai so nado por Jesu do menta don kanus teligi spa snem don arpawai teligi spa snem so nado ko po kemot wah por bangaji kai gini ai kai Bible study don we ubri bom do so ma do to jinga ba ko por so spa kajinga sha ko por ngam tip la ngila nem la ngala nem ban poya ke spa snem ko bar ko ta ga shong haga jing tanya jong play to so haga spa snem ko kong kamot ayu ban ngeit bo Jesu kamot ayu ban u Khrist ler haga spa snem ko kong Khrist ler do to balen ye ke jingwan longdo bo Khrist wan ga do nai shna nai thao doctrine da kumwai pat please kat khot ka ba okay ngan puli khot golong wasan kat khot ka ba shipo utaw bang ngai ho khon jong ble udon ye ke pla holiday utaw bom ngai ho ble upulong ye uban lamler namar umnget haga jipla bo blay a japang kon jo kamut gumne blay wan haga do hello blay taktin long nado kong bar taktin wala don bar blay taktin long blay bar taktin ula kan jado bar namar bo kan jado kamut hagar kom haga basngo tho gre hagi kintin basngo tho kamut taktin ula kala
do bat ula kelas nam gumot ula kala ubril baru blay ula ai ke jing pla sepang ukon ju eta kon ju bau Khrist utau kon ju de ukon bawan hagado so blay ula ai ye ke jing pla sepang ukon ju bau kon ju hana ude ubalawan hagado baru don ke jing la ban yap bat kadai uban yap sho hadin ke taun sami pat baru long Khrist bau tra ke jing mi pat ju kata kadai ke jing pla jo blay sepang ukon ju ubam don ye kata ke jing pla ubam ngeit ye kata ke jing pla don yo kpa don yo kon kata kadai ke jing pata jo yones it kau berkawe. Ini kita kata jimpla, bau bleu la ai, hangi ya kajing bom jikut, bagata kajing im kadon hau kon jo. Ini kita jimpla ongones, bau bleu ula ai hangi ya kajing bom jikut. Kita kajing bom jikut kedai kajing im hau kutin belakang jado. Ki angel mana kena yang aji kaj pang kajing bom jikut, kemut sepang kajing bom jikut. Ki angel kedon ki yap nem ki angel kim yap te lada kim yap kedon jim bom jukun nem lada pi sengap tu jing kai pela sengotho menta ki angel kim don jing bom jukun namar kane ke jing bom jukun kade ka jing em ka bawan ha ka do kade ke jing em ko bodon ha uktin bakan jado ta kade ke jing bom jukut ki angel kim don jing bom jukut namar kim kelado kim wan hakado kim kelado kim lagi brio ki angel kim yap tambah kim don ke jing bom jukut namar ke jing bom jukut kam dai da ko jing em ka bom yap sho ke jing em ka bom yap sho shi junom hakado ba ga shing bat kata ke jing em bom jukut u bom snotho ya kata ba ga jing bom jukut ko don ga do ga shing u shungai rumah rupai u shungai mala mat pay ushutau pakai Bible ngune ublay ula ay ke jing plau kon baru ula ublay ula ay ngi ya kata ka jing bom jikon ba kata ka jing kolong kon jo we kon jo de kon ublawan hagado so ka jing bom jikot kadon hono kon ubakan jado simple now kot ka ba khat lai Yikini ke ngato api kenapa pinjau ngai haga kerteng jong kun blay. Ke kita kerteng jong kun blay. Ke kerteng jong kun blay kam de jisu. Ke kerteng kun blay gemot ke ke konsep ba kun blay wan haga do. Ho la kerteng u de jisu. Ya kata nginde ban sutu bakla. Ho u kerteng jisu. Tambah ke kerteng kun blay kam tau je isu. Ubangai kerteng kun blay ubangai bau Khrist wan hagado libo tau kun blay wan hagado utau kutin ulokan jado kata kadai ke kerteng jong kun blay ba pingai hau kun jong blay ba pin tip ba pidon ke jing bom jikot ba pin yong ngai ro haga kerteng ukun jong blay kalau nong ke bas khot ke ba arpo gani ngan penkut gani namar gani kadai ke ba sugobang pala khot ba arpo gong gani bangitip bangidon yo kono blay o bangitip bat bau do kono blay ulawan balo ahingi ye kejing champang bangin ito yo tau ba shisha bat bangilong ha utau ba shisha ha ukon jong u jisu Khrist une ulong utau blay ba shisha ubelong ke jing im bom jukut. Now, uyoni song kumni. Ngitip ba ukonu blay ulawan baru ahengi ke jing champang. Uyoni song ngitip ba ukonu blay ulawan. We ta ukonu blay ulawan kat kum ga konsep kat kum berkat jong yones ukonu blay ulawan kemudu tu Khrist ukonu blay ulawan agado. Ngitip ngiyoi ba ngitip ba ulawan baru ahengi ke jing champang. Lada uno ubom sengapa uno ubom ngai ba Khrist wan hagado lane ukon blay wan hagado don ngai jing champang tip ushu tha ushu mat la mat pe ushu ngai rumah ushu tha ela ke jong doktre ukon blay wan ngai ukon blay wan hagado bar ah ngai jing champang mentang ngidon ngai jing champang gane ke jing champang kai ngai jing champang uyong su pataw gane ke jing champang gane bangi ba bangin yo tip yo do ba shisha ba bangin yo long ho to ba shisha ha ukon jong u jisu Khrist
une long tau blay ba shisha ubolong ka jing bom jukut ka kita ka jing champang ke bangi ka bangi ngilayo ka kita ka jing champang ka ba ukon blay wan ban pen pau shingi ban pen sha ban pen champang ngi ka de ka jing champang blay ba shisha ka kita u edo blay ba shisha u blay ba shisha de ka jing bom jukut hello usawang ni ula wan ngi ka jing champang bangin yo tip bangilong to ba shisha baru ni long blay ba shisha ubolong ka jing bom jukut ka jing champang ka bangi yo ka jing champang ka de gani ba blay wan ba kon wan ha gado Khrist wan ha gado ba uyap usami pat ba ha jing mi pat jo ngi yo ka jing bom jukut baru ni de blay ba shisha ka jing perkat da kumwai pat chapang ka jing bom jukut ka de ka jing et ho blay ba bakla hello ka jingat Jepang ka jing bom jukut da kumwai pat shabar na ka jing mi pat ka de ka jingat ho blay ba bakla namar u blay ba shisha de ka jing bom jukut ka bala mi pa ho ka jing mi pat Khrist ma ngatip ka ga baja ha ga jabe ngi uyonus ong Khrist ukono blay luan baru ahi ke jing Jepang. Now kaya kita ke jing Jepang, uyon is betawo, kata ke jing Jepang kare gane. Bau ne udah blay basisha, ubelom ke jing bom jukut. Kemudian yo, kemudian ha engi yo ke jing bom jukut. Oma ke angel, oma kata ke jing im ke bom juyap, oma kata ke mensem ke ba yap nani kelak nata shabar na ke jing mipat. No, ke jing bom jukut ni pule ke gospel jong yonis, ni pule ke sithi jong yonis. Kaya ke jing bom jukut ke dai gane. Ba ka jing bom juk utau khutin jong ka jing em ne ka jing bom jukut kalawan pa ngila ban yo khata ngila ban yo tabai ka ngila ban yo snoi ka kata ka jing bom jukut bat kata ka jing bom jukut ka wan pa bat kata ka jing bom jukut ka dai ublay ba shisha so ublay ba shisha ka definition ka jing batai Jepang ublay ba shisha dai ka jing batai ka ba hapo jong ne ka jing so tho Jepang ka jing bom jukut ka jing so tho ka ba shabar na ka ne ka jing bom jukut ka ba wan ha ka do bat ka shing kadai ka jing soto babakla Jepang ublay namar yonis on une de ublay bashisha ubolong ka jing bom jukut ka jing bom jukut ka don ha ga do ba ka jing bom jukut laban taba laban khata ngam pule ben dan chidai ngam nya ban kren hado bakan darung shapi ka jing khor ba ar nom kong khor ba ar namar ka jing bla mi pa pa ngile yo i ka ba ngile Plaj pangkata ka jing bagi pen ishapi ya kata ka jing bom jukut ngila pen ishapi kata jing bom jukut meno uyonis om men ngila pen meno uyonis pen ish gitu ki audience gitu ki banget jo ya kata ka jing bom jukut meno uyato Jepang kum ndah ba utau ktin ulakan jado haga jing kelaktin jong haga jing kelado jong uktin kata ka klimat ka ba yo i ka jing bom jukut namar ka jing bom jukut kala mi pau ha ka jing ha huktin bukan jado bat la pen sebut ye kata daga jing mi pat jong Khrist ne baya bat ka jing bom jukut ka yaisa ha ka do bar ka shing par jisu wan onunu bomba me do jinga bom di islam jinga don ne ka jing im halade u baba me do jinga bodi islam jinga don ka jing bom jukut bat ngang pa mi pat usi ba kado ka jing bom jukut ka jing bom jukut de ka jing ka jing mi pat ha ka do bar ka shing ka jing batai Jepang ublay kaba shabar na gajing bom jukut kaba don ha ga do ha gajing mi pat ka de gajing soto bakla Jepang ublay gajing batai Jepang ublay kaba shabar na gajing mi pat ka de gajing batai ba bakla baru tau ublay uba pi perkat udah ublay ba bakla leno ba gal nong ba oh sti ba kalau ban nong ngkong ngaso nong ngkong kam dol nong ka sti ba ba ga khot ban yo Shibun kino thopa, shibun kino syukur kino wan mi haga perthai mata, ki bompla, bau Jesus Khrist wan haga do, kine gilong kita kino syukur, bat kilong, ule ulong tau unong syukur baru Khrist lamler, eu tau Khrist lamler pe, thot bakandai, uno ubale pyrshah, baru bom yai ne haga doktrin jong Khrist. Don yo blay utaba yaisa haga doktrin Khrist utaka yung don yo kpa baru kon uno bom yaisa haga doktrin Khrist uno bom yaisa haga jihika jong Khrist ngam tip
translate kumno ini ketin doktrin apat pet ngan supule ini ketin naga Bible kasih bapin yo ide lagi kemat bapin yo snow to ya ka hagno kabar thot banyo ngan pule naba shibun kan syukur gili kila ya let mi shaga pertai ki bom ya plabo Khrist wana gado une ke ulong taun unong syukur bat unoy le pyrshah Khrist thot bakanda alright thot bakanda wepo we baro uba yalam perang baru bom yaine akut translate mo wepo we baro uba yalam perang baru bom yaine hagajing hikai Khrist don ublay utaba yaine hagajing hikai Khrist utake jundon yuk power code ke gajing hikai jo Khrist baba perang ong doctor price baba kasih ong gajing hikai jo Khrist ke kita gajing hikai jo Khrist gajing hikai jo Khrist ke gajing hikai shapang Khrist ke kita gajing hikai shapang Khrist gajing hikai shapang Khrist ke bau Khrist wan hagado gajing hikai shapang Khrist ke bau kon ublay wan hagado but ubadon yene gajing hikai bau Khrist wan hagado udon yuk power udon yuk kon ubam don yene gajing hikai Khrist bau Khrist wan hagado utado Khrist lamler ke kubor jangane por hane ke por de ke Khrist lamler we Khrist lamler de buan ubalen ye gajing wan long do jong Khrist but ubalwan ye gajing bom ubalen ye gajing wan long do Khrist ude bom sngoto shapang ublay ublay ubom sngoto shapang gajing bom jukot perkat tharai nanga yap malom da kumba perkat ki Greek but gajing bom jukot let's say hot la gadon gajing mi par kim sngoto kumno namar ke ju kinge gajing mi par ta kim te kumno da gajing mi par ujisu om gajing mi ngalong manga gajing im ba gajing mi par ngalong manga gajing mi par ba gajing im de so habo ong manga kemuru ong pet semanga ngadon ni gadok ba gasnam so gajing bom jukut gadon gadok ba gasnam ki bom ngeit ba gajing im gadon gadok ba gasnam ki de ki bom sngoto spang ublay uday gajing im bom jukut ke gajing bom jukut ke de gajing im gajing mi par gajing batai spang ublay ke ba shabar na gajing mi par ke de gajing batai ke ba bakla spang ublay ublen ker khui pi ngai pla sngoto amen